Syatok yu ini kong ibasyang masa apa kasinang smith. Kakirtang ju ini kong kadai ibat henda mau tho. Ini kong ilai tu halor ka jing syatok jing i hadin boleh yo yu khaureshan naki bor penyat snong jong katai snong. Ini kong ilai tu hadin bola poi u khau apa ka yang jing i ila pet yu khau ila jet lakta. Ka ai ka balong kendet kalong ba iti kong laong ba u khau ulang ubabet na. Ba andai ini kong ila shimakti ba ila sma ba isyam ba uteu khaureshan ubala yo bala ai dak snong usma dawai melu. Bat kumta halor kan ke jinglab ini kong ila share ya kadur ka ba ila shan hak ba ila pen i ba u khau ulat dan lang ba dawai melu bat kiwe pat ki jabo. Kane ke jingle jengki breu hak ba ki dei pet ki lan bam nang mentaki beduk besuk nang mentaki khau reshan ki bam reshan kala bo jing ma ba du kata ta ya ki breu ki beduk besuk ki breu ki para marjan jo ini kong ru kila kendet thread halor ka jinglong jo teu khau reshan bat kila ong bat de ban kem no shisendan ya kum kini ki jaj breu ki badan hukum kini ki kam ban sam do khau ba bet dawai do khau bet dawai melu do khau bet dawai urea lane bat cabo cabain ru kene ke jingle jo kini ki breu ki badi pe halor ka bam kala bo jing sier kala bo jing ma ka ba hadu kata ta ya ki pai ba baduk basuk chang kene ke jela jongi bat ki breu ki balai kini ki jaj kam ki dei be ki breu na sabar ha ba kita ki breu ki ba dei ped ya ka ba an pen poi an sam yo khau reshan na sabar ka ba ka sarkar india kala baha na mentaki pai ba na sosnong chaka jela meghalaya ya kum kita ki jaj breu ya kum kita ki breu ki ba di ped yo ne khau la dei ban lek jungwa bania mala dei ban kiam na si sendan ya ki kene ke jing jia kala jia mentaka sengihi ka khatwai tarik ubnai me usnam arajar arpaulai